pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ka Simple Life Story. Ha kane ka video ngi ïakren sa shaphang kawei ka mat, kata ka long shaphang ka jingleit pynïasoh noh jong arngut ki MLA na Sohra constituency bad na Mawkynrew constituency, kiba dei na ka party PDF sha ka party NPP. Paralok parajor, ha kine ki bnai bad ha kine ki khyndiat taïew kiba la leit noh, ka jaitbynriew Khasi bad ka jaitbynriew ka Bri U Hynñiewtrep ki la sdang ban ïakren biang sharum shaneng sha ki jingtrei jingktah shaphang ka reservation policy kaba la noh shiliang bad kaba la ktah madiong haduh katta katta ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum. Pynban ha kum kane ka por ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ka dang ïathuh khana, ka dang ïakren, ka dang ïakhana kumno ban law noh ïa kita ki soh kordot kiba la teh la khum ïa ka jaitbynriew la 50 snem kynthih, ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Pynban ïa kane kaei kaei la theh umphniang noh da kine ki arngut, da kaba leit pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party NPP, da kaba leit join na ka party PDF sha ka party NPP. Shisien pyrkhat ïa kane ka jingleh jong kine ki arngut, la sngew kumba ka dei ka jingshet kylla ïa ki paidbah nongjied jong ka constituency bad kumjuh ruh ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar ha kum kane ka por ba ki paidbah ki dang pyrkhat, ki dang ïathir, ki dang ïatai, ki dang ïakren, ki dang ïakhana kumno ban pynbeit ïa kine ki jingeh, ka la dei ha ka jingshisha ban ïatylli, ban skhem ka nongrim ha ka party riewlum, ka party kaba u paidbah u la pynjop ïa ki. Pynban ka long kaei kaei kaba kum ki riew paidbah ngim sngew lah ban pdiang. Shuwa ban ïa jam shuh shuh ïa ka jingïakren shaphang kane, to mynta ngi ïa sngap ïa ka jingkren ka jong ki shuwa ka election. Kumno ki ong? Ka jong nga, nga sngewburom shikatdei ïa ka party PDF. Nga dang ïeng ïa ka election ha u snem 2015, ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan mih sha ka lympung na ka bynta ban long uta u rangtyrwa na bynta ka constituency ka jong u paidbah ba ibit ïa ngi ban pynkit ïa kane ka lyngkor ban long kum nongmihkhmat na ka Sohra constituency. Bad ha kajuh ka por haba ngi don ïa ki jingtyrwa khamtam na bynta ka election ka ban wan, kynmaw ba na ka liang ka jong ngi, ngi dei sngewburom ïa ka party kaba la jied nyngkong ïa ngi ban mihkhmat na kata ka party. Ki kren ïa kaba dei eh. Ki kren ïa kaba dei eh. Teng teng hato ka long kaba dei? Ki kren ïa kaba dei eh. Ba ngin shu don ha kano kano party tang ha ka por sngewbha, ngin klet ha ka por ba sngewsih. Hato ka long kaba dei? Kam dei ba. Hynrei ka bynta ka jong ngi kum ki nongmihkhmat ba ngi la mih sha ka lympung ban long kum kita ki rangtyrwa ha khmat ki paidbah, ba u paidbah u la jied ïa phi. Kynmaw ba na ka liang ka jong ngi ngi dei ban skhem ïa ka nongrim. Paralok, ki jingkren bad ki nongrim ba ki ïeng shuwa ka election, haba ki rah sha u paidbah, ka long kaba dei bad ka long kaba kit jingmut haduh katta katta. Khlem pep, na ka bynta ki paidbah kiba pynlait jingmut bha, kan ktah ïa ka mynsiem ka jong ki. Te mynta ngi ïa sngap sa ïa ka jingkren jong uwei pat u MLA na Mawkynrew constituency, i Bah Banteidor Lyngdoh, iba la leit ban pynïasoh mynta sha ka party NPP. Ba pyntip ïa ka jingshisha. Nga kren kane ha khmat jong U Blei, ym dei ba nga shu kren, ba nga shu thok. Nga ruh ba u shu lait, ka NPP ka la offer ïa nga 5 klur. 5 klur. 5 klur. Tang ba nga ong eh. Kane ka party kaba nga la jop, ka dei ka party kaba roi seng na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew nongshong shnong jong ngi. Kynmaw ba ngi seng ïa ka party PDF ha ka por ba ki pynduh ïa ki iktiar jong ki rangbah shnong. Te kane ka party ngan ïathuh ïa phi, haba ngi la jop mynta pat na kane ka party, khlem ka daw, khlem ka dang, ngan shu mih noh phi de nga te nga sngew. Pap te phi. Shu don kata ka jinglong asap, ka jingkhwan myntoi. Ba nga ïaleh ïa ka election, ym dei na ka bynta ba ngan pyrkhat na ka bynta ïa ka election. Nga wan na ka longïing kaba duk, baroh ki tip. Baroh ngi leh nyngkong lei ki ong ba poi jop shnong pisa rum dam. Kata, baroh, baroh, ym don sha te. Te man re ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad. Bad mynta nga da dei ba nga pyrkhat tang mynta ïa lade. Ong ïa phi, nga tharai ka dor ka lah ban poi sha purun. Te man re nga ong ïa, nga la dep kren hapoh ki social media, hapoh YouTube, ba ka NPP ka la dep tyrwa ïa nga. Ka long ngan ai lut ki jinglut jingsep, ngin ai shuh katno phi kwah. Phi kwah da ka cash ne phi kwah da kaei? Nga ong map lem. Ka pisa nga lah ban don, hynrei ka burom tang shisien. Bad ka nongrim kaba skhem ka jong nga ka long ba ngan ïeng ban ïada ïa ki paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei. Te paralok, lada ngi sngap ïa ka jingkren jong kine ki arngut ha ka por election, uei u bym um ka mynsiem bad ki kren barabor ïa ka jingshisha. Ki ïeng ha ka nongrim, ki ïeng ha ka jingshisha. Bad baroh arngut ki la ïoh ïa ka jingjop na ka party PDF. Paralok parajor, paralok nongkyrshan, ngi shna ïa kane ka video ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah, khnang ba ngi kum ki paidbah nangne shakhmat ngin long noh kiba stad. Ym ban shu shah pynbiej sah ha kine ki lai san snem kiba wan ban pynbiej ïa ngi man ka san snem da ki ktien jali ja um jong ki, da ki nia kiba bang kiba thiang ki jong ki ban pynngop ïa ngi ki paidbah. Kumba ka la jia ha kine ki ar tylli ki constituency, ha kaba na ka liang ki paidbah ki la jied ïa ka party riewlum, ka party PDF, kaba kine ki rangbah ki la pynsngewthuh sha ki paidbah ba ka dei ka party kaba ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, balei kynsan kynsan tang mar ïa dep ka election ki la kylla jingmut noh? Balei tang mar ïa dep ka election ki la leit ban pynïasoh sha ka party NPP? Balei ba ki leh ha kane ka rukom? Shaei kata ka nongrim, shaei kata ka jingthrang jong ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kumba ki la kren shuwa ka election? Hato kine kiei kiei kim dei tang ki jingpynbiej ïa ngi ki paidbah? Hato kine kiei kiei kim dei mo tang ki jingpynthame? Bad kine ki long tang kum ki suri kup snieh langbrot kiba la wan ban pynthame sha ki paidbah tang ban jop ïa ka election. Hadien kata ki la pynpaw ïa ka jinglong ba shisha ka jong ki. Ka kyntien jong ki riewstad ka ong, kham lah u nongshun ba paw ban ïa u lok ba shet kylla. Ha kane ka video nga sngew kum ban ai ka jingïaroh ïa kito ki riew rangbah, ïa ki MLA, ki MDC, haba ki rai ban leit ïakhun na kano kano ka party, ki rai shuwa ka election. Bad ki la ïakhun na kata ka party. Bad don kiba la rem, bad don ruh kiba la jop. Khlem pep ngi hap hi ruh ban ïaroh kum ïa u Bah Samlin Malngiang, kum ïa u Bah Hamlet Dohling, Bah Jason Sawkmie, bad kiwei kiba haba ki leit sha ka party NPP, ki leit shuwa ka election khnang ba u paidbah u lah ban ai ïa ka rai. U kwah ne em ïa ka party NPP, u jied ne em ïa ka party NPP. Hynrei sngewsangsot pat ïa ki paidbah na ki artylli ki constituency ha kaba ki la kyntait ïa ka party NPP. Na Sohra ki la kyntait ïa ka party NPP. Na Mawkynrew ki la kyntait ïa ka party NPP. Pynban kine ki MLA tad dor ki jong ngi ki la leit de ïa lade sha ka party NPP. Pleng. Kham tad dor ki MLA. Kham tad dor kine ki nongïalam ki jong ngi ban ïa ki paidbah jong ka constituency. To ngin ïa kyndit bynriew bad ngin long noh kiba stad haba ngi jied ïa ki nongthaw aiñ bad ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, khnang ba ngin ym shah pynngop shuh ha ki kyntien jali jaum jong kita ki briew rangbah kiba ma ngi hi ngi shim kum kita ki nongïalam jong ka constituency ka jong ngi, jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te paralok parajor, khublei shibun na ka bynta ka jingïai kyrshan jong phi ïa kane ka channel. Nang kyrshan na ka por sha ka por, share ïa kane ka video sha ki paralok ki jong phi bad subscribe ïa kane ka channel lada phim pat subscribe. Bad pynpaw ruh ïa ki jingpyrkhat jong phi lyngba ki comments. Te ta naduh mynta shem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.